Ïing Bishar mynta Sngi kalai kawei tarik risaw Hajar pulai kalarai ban set Lai Sngi ha police custody uba Bless Dkhar ubalong dkhot Hynniewtrep National Youth Front hadien baki pulit kila kynnoh hynnin Sngi kalai tarik risaw Hajar pulai na Pohkseh. Jingshah kalong hadien bami jingshah kynnoh ba uba Bless Dkhar donkti ban shim pisa nakitrak kiba iaid lyngba jingkieng dam bat kani kalami kawei ni kila pathai khubor kaba hakani jylla.